All Meghalaya Karate Do Association kabadai kawai na kislam ay jinghikai haka jingele kai karate balarim tam haka jilla menta kasngi palay kalathau sandan ya ka record halor ka jingdan jong buon tam kinong Iashimbynta haka lempung yele kai ba ka senjuk ka jupenlong manla usnam ka AMKA menta ka kenti kala beteng yala kasin jamban penlong ya ka 29th inter-school and 11th inter-college karate tournament 2023 bala penlong ha multi-purpose indoor stadium jong ka Sports Authority of India STC kabadan hapo ka jaka puli jong ka school ba nehu menta ka kenti tang ki school ki bala poi banwan Iashimbynta kilong hadu prapho teli bat hinyo teli ki college kabalong da kumbalai spa habayanu jor bar ka jingwan Iashimbynta hakasnam baladam hakane kasni play layadan lang ru uba shakler warjeri menteri ka Sports and Youth Affairs kum ukongsan but working president ka Meghalaya State Olympic Association uba John F Kharshiyeng bat la sakhiru yakipaj ba nongwan petkai kibadai kikmi kikpa jong ki khynnah bat kino hikai jong ki school bat college kumban shukdau ha usnam baladap ka school balayo banra ya kanam kum kaladu dei ka OM Roy Memorial Secondary School hakalyang ki kenthei bat hakalyang ki shenrang ladu dei ka St Anthony's LP School bat hakalyang ki college ka Shillong College kalayo banra ya kanam ladu ka jingthmu jong ka AMKA haka ba penlong ya ka ni kalumpung ka balai sni manla usnam kalong ban plelat lilinti ya kirang bat thele kai karate ki badang rit ka jilla bakin mi madan ban penpau yala ka jong ka sap ka bakidan kata la ka jong ha ka komite ne kata shu dailing ba ka ni kalimpung yele kai baka AMKA ka juyo ban say ya ki sap banela bat beteng ban beten linti pat ya ki ban sanjur jana shu ya ka jing em ga jong ki tat hadu bakin kinjo ya ka thong ban long ki nong yele kai ki bakan sai bat ban mi khmat ya ka jilla ha ki ba buon ba ki limpung yele kai lada dei ki balong hakari ne shabar kumju